Kublai pi Baroh at ngapediang snobai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Kajing embrew hibon sien kam jutikna mentang ngi ngi sok ngi kemen ngi shine ngi klan la shibet la shine la chis ngi la ban du no ya ka klempoi perkhan na ki daw ki bangim la ban tip ni modod la pa ki ei bat kumnu ken wan ban penye khlat ya kemen sem na kemen perlok haba kajing em ka kut no lang ba kajing yap ka balong natural kum hakapang ka shitam bon sen ki jing snowsi bat ki jing pai do no jong ki ba e bathon ki ba yeng hasam ki ne tang shipor bat ki ummat snowsi ki kalar kyang no haka jing telun jong kapor henrei la da ka jing empat ka sha pen kut jupor lengba ka jing yap ka ba kendet bat ba klempoi perkhan na ki daw ni ki jing chia ki bangimla ban muddur de teplapa ka wanra ya ka jing snowsi jing khuslai jing pat do not bat ka jing snow sa not bat ka long ka ba e bat pandam no ya usok kliang jong ka jing snow si bara shan sharp shirta haki do not bat ka jing mut chuk perkhan jong ki ba yeng asam kham tam e la dengim la ban pentingan ni la de da ka ta ka jingat ka bas kham bat ban pediang hun yakino kinu ki jing chia ki bas snow si ha ka jing em kum ka mon ka jong ublei ubujut tip bat snow tho kham bha yaki ei baro ha ka jing em bat ban snow tho ro ba ka jing em ba ka jing ya phi ka dei ka nong kan ti ka jong u kum uta unong bu nong thau unong ai unong shimro yaki ei ki badai ki jong u ka jing thai kan san jong ka ling sun air india ai 171 ha ka nong ba ahmedabad ka jala gujarat ha ka no phai sngi jong ka khar arti uchliu ar hajar ar posan ka bami na wala bhai patel international airport ahmedabad bat thumu ban hair shakanong ba london kalawan ra asisha ya ka jingyap bakendit bat bompoi perkhat jongki spa ngut ki ban sembreu bakodor bakuntup ya ki ar spa at khundai ngut ki passenger ki babon ki kidai ki nong india ki ba shong ba sa ba tre shabari khat ar ngut ki crew member ka air india kuntup ya langut na ka jala notice sangut ki khana puli doctor jongka bj medical college bat ki wei bat shibon ngut ro ki pat ba ki laman saw jo na ma ka jing thai bat hap kan san jong ka ling sun ha ka hostel building jong ka medical college tang ha pedeng ki khandiat minute bakala hair na ka ling sun leng ba ki la pathai ko bor jong kari ni tip ni bana ya shibon ki khana jingja ki bas ngausi ki ba mi na ka ka jing thai ba isha khai jong ka ling sun air india ba ka ni ka jingja don ki ba pli ki passenger ki bala khlat bat du no ya ka jing em baro chiang chi sam bat kmi bat kpa bat khon don ki badang shudap panya tho shongkurim don ki ba khlat ha ka jinglai nti ba marwai chong ki kum ki torres don ki ba wan shuti chi india bandit phaino don ki ba mot bandit don kam bandit guys ngo ba shi uk ni ban ye kando ba laki chong ki ba ye khasam bat kum ta ter na pedeng ki ki khana jingjia snow sin e ki ba bon chong ki lanon ka wei pat na ki jingjia ka bas ngau pang not bat ngau sang sot e ban tip ka dei ka jing du no ba khlam poi par khat jong ki arnut shipra kan thei ki badang red bha ka wei prasnem bat ka wei pat south nem karta ki bampat tip ni bana ai ro ya ka peneng ka khandeu ba ki la sha e khon swet no sa hu pa jong ki manta hapo ka re united kingdom itlong ko bor ki tho ba ukpa jong ki ki anu ki khon swet u arjun putalia ba lai phu news nem karta ulawan khnang sha india tang bat e khandet singya ki kuk anu ki khon kan thai jong london ka dei karpang e da ka jing thumu ban wan pendep ya ka jing kwa ka bakhat do jong ko kurim bat ka kami ki khon jong u ka kami jong ki anu ki khon spat ka bharti barang shudap khlat no na ka ni ka perthai aka athung rutri kunai chimang arajar atposan hakanong ba london na ka down jong ka jing pang cancer ka bala ban ye kala kum bakat to kat ni por bat ka basngu sangsot e kalong batang hapo khat prasngi ka bharti kala wan ban shawlang no yala uchong ukuri marukupa ki khon be e chongka ban ye don lang kat bat ka hakawai pat ka reach ngai ba na ki khmat chong ki khon ki bamla sho bandang yo i ne kando biang bat ki chong ki mi ki pa nang ne shakman ta jingwan jong uni ukpa si india ban pendep ya ka le niam ya bakhat do jong ko kurum jong u hakashnong try havadia ka amreli district kat kum kom jingai nyam ki hindu bat ban man bread ya ka tapai jong ka medyap ka kurim jong u hakawa narmada hanikan dham poicha ka chnong ka bachngai ndrupo kilometer na kanong ba wado dara ka jala gujarat
le pendep lut ya Baroh ki jing le nyam men ha ka sngi ublei beladep ka pratrek bat Arjun ula le phai ker ki no Shalondon ha ka khat artrik ucheliu phause ula haban ya khando no ya ka jing yam baklam dei por lengba ka ka Kynjah ka basngausi Arjun udei ubawan ka longyeng longsem basa riu kan thai ubalamat ya shibon ki jing jing jara ka jing namar le penhe pansan yu ubat ya uwei upara jong uda ka kami jong ki marwai hadin bu kupa jong uda kla no nakani ka parthai house nem kat khandai spa khandai phau ka ba shukamai bat im ja ka po tang da ka bu dukan khutia mutia bat ka ba shong basa marwai menta haka dong ba surat hapdeng ka men ka bunda shat da khlan ba lo ong bau Arjun ula kendria no Shari United Kingdom haka nong ba London nado ba udan art post nem karta ba ula pendep ya ka jingpuri MBA jong u na po Liverpool John Moores University hadin u la poi shongkha no bat ka bhati ka bana coach district ka Jala Bihar ka baju trekum ka accountant ha London baru Arjun pat uju trei ha inspired element bespoke furniture bat kile shong la sa manta ha London lokum bakhat news nem AA ki Kyntien khat du bo Arjun kum ukpa ula krenya laki jongki anu ki khon kan thai padang ret hashwa bu unmi no na London ban wan shi India ki long de shisha ki jing kren ki basngau pangnut ban yo sneu habu ong khon be it shong suk bat umama jongpi tang khandiat sngi na mar nga hab ban de shi India ban pendam ya ka jingkwa ka bakhadu jongka kmi jongpi bat ngan sawan phai no mar sin dep ki kam ki jam wat tamang wat Kynjah khon yu papa uban sawan phai no Kloi London ban wanra jingbam bat sopti be itanat ro ya pi Baroh arngon na India kitolong khobor ki tho ba shwa bu kupa jongki unmi na London kini ki angot shipara ki bala don la pa haki kata kamayan halor ka ka ban sajia yela ujong ukpa ha ka jinglai no jong ushipor shakari la jong bat kin sakla khun sbat no shen kila kadob bat do i slam bha yela ukpa kubaki it tap men se me rangkat ke jingyam pat do non Baroh angot nama kim kwa ban chngai no ubat tang shi phangro sangsot shisha ban tep bo udi kupa siam na la sho ban it phai byang selaki khon sha London kombo ula tep ban kular shwa bu chngai ban e khon spet no yaki shi jing em hakari nong wei klem kmi klem kpa klem ba hayeng hasam like no tang upara khadu chongu akan nus ngu sangsot shisha bantip halor ka bakum kini ka Kynjah ka bampoi perkhat ka bala wanra yolo o bedum tam ha ka jing em jong kini ki angut ki konswen bat ka yeng ka sam jong u Arjun hapdeng ka jinglong khanga le si ki bapli ki khon kim pat tip ni champang ai halor ka ka bala chia yela ki jong ki kmi ki pa ha ka perthai jinglong khanga jong ki manta kim tip nis ya kata ka sausi bat ka kuslai meno ban pen ban ri ban sumar ban psa ban pendap penbiang ya ki jingdon kam jong ki Baroh klem ki kmi ki pa ki bal juri ju sumar ya ki chisem ka sngi shipang por hangni hasla jong ka pathai ka jingkit kle ka bakhya tamanta kala ban ham no ha ki terpeng jong upara khadu jong u Arjun uba shong basa manta bat kini ki anut shipara ha ka nong ba London ya ki balesi ula pat ban wanra no yaki menta she India shalak kami bat ki bahiyeng hasam skula shisha ban modor tang hapok khat prasngi kini ki angut shipara ki badang ret kila do no shijungnom yaka kami na ka jingpang cancer bat ki do ro menta saya ukupa ubaki na ka jing pthai jong kaleng sun ukupa ubala yo ban ri ban sumar hi daladi yala ki jong ki khon kum ka kami tang hapo ka por ka balang kot artayo na do baka kami jong ki kala khlat no net scam ba ublei uba ai bat uba no yaki kmi ki kpa jong ki klem pat de por ri sumar pendap penbiang lut yaki nadong shadong yaki jingdon kam jong ki Baroh ha ka jing em bat long ro ma u ka kmi bat ukpa uban ri ban sumar yaki nang ni syakmat bat uban pentingan ban serput serpai ya ka donut ka pada pat jong Baroh ki bahaya ngasam ha ki por Baroh nado hado bakin de he da san la shai la chiski duwai ro bakaman sem bala klat jong ka kmi bat ukpa jong ki kin shong ta than ha ka jing suk shidunom bat uplay bat bakinang yai ker ku ker do ro yaki khon na chilan det jong ulo blame it khamba ma me a human le na kabanta kin ki khon sbat angon hari nong wai klem kmi klem kpa ka kmi jong Arjun la haban le no da ka DNA test menta nang bandum la ban itho na de identify ya ka met ban in khong jong u khon jong ka Arjun nang ban yo pandep ya ka le nyem le ru kom ba khado ban de on thang ya ka met
jong ukon rang ba bi it men sem jong ka u sanji u para arkmi jong arjun haba kran shakilat pathai ko bor India u lo ong kum ka yin ka sem ni dang shudap pendap ya ka jing le nyam bakhat du halor ka jing ya baklem pa dei por jong ka bhabi bharti henrei watang ki ummat snusi lokin pat khyang ba menta ngila hap pat ban pendap se ka jing le nyam yap ya ka met ka bale ingkhong jong men at ka mi bi e jonga u arjun hot kum ka yin ka sem ngila du no ya uwei u rishat baklan jong ka yin ka sem ka kur ka jai hapdeng ka jing pa don non bat ngim don thalit man batai na lor ba ki khun sbet jong uru ki don shakawi pat kadi ka bachunga ti parlok ngai scam ka ni ka khara chingtia ka balang khot ka basung sangsat halo ka ching sha e khun sbet dom pol per khatno jong kini ki anut shi para hakarta ka badang ren ka taru ha ka ri nong wei chngai ba na ki ba hi nga sam ka pen snow malung ya ki ba bon kham tam ya ki kat ya ki tu ki ba chuman ya kum kini ka jingjia pat ka jing siam ka basung sangsat ha ka jing em ba da ki ki sam jong ki to ngin bo karpang ya ka jing duai ba ngin ke bok ke ruang ya ka jing em jong kini ki anut ki konspen bakin nang shambha shamyan ha ka jing em jong ki nang ni shakman Parolok play shibon ya kapor jong pis no ba wat klet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video